Yagni benta jonga kubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. Karkum Karpot Bala Ido Director Jonga Health U Dr. Amanwar Barok ki positive case now COVID-19 ha ke jala ki long khandai ngut Sanpu Arngut ki active case Saupu Sangut ki bala Koit no lani ki recovered case but Arngut ki bala khlad no Tang menta kasi ka pratarik unaitung araja arpo ki ba Koit no COVID-19 ki long Arngut ki bana Southwest Garo Hills district Kajingdon jong borok ki sample ki bala pha ban test ki long arpu ar hajar ar spa arpu wengut ki belong negative ki long arpu hajar khandai spa arngut bar ki badang up ik report par ki long ar spa ar phongut Kajingdon jo ki bru ki barong sha ka jala megalaya hadu menta ki long arpu hajar ndu spa khandai phulai ngut U Dr. Amanwar ula airu ek report Karkum ki district ki active case kumbalong mentaksi hadu mentai ki long sanpu ar Kibala recover dalam sapusan ki sampel bangi test hadu mentah sini ilong arfu ar hajar aspa arfu wei samples kiba one negative kilong arfu wei hajar ndak spa ar the number of samples awaited are 220 ngidang api ke report kede aspa arfu But kibri barung po megada hadu mentaksi hadu arbaje mensing kalau arpo haja kendrespa kendai pulai nagi ni active case ngidon live usau hapo East Khasi Hills na BSF kidon arpun real arpsan with chenrang but we can take na Air Force are Merarun connection run. Kiway pada kilong hunrew, South Shenrang, but kikan thay. Riboy, Katsao, Track Shenrang, hunrew kikan thay. Southwest Garo Hills, Nil, East Jaya Hills, Iway. West Garo Hills, Lai, Arch and Rang, Iway can take.